Walk in the light. Walk in the light. Oh, walk in. It's a great thing to serve the Lord. It's a great thing to serve the Lord. It's a great thing to serve the Lord. Walking. Khasi Student Union Nongpoh Circle, mynta sngi kila leit jngoh bat khmih ïaki Khunswet, Mawsyntai Children's Home, kabadei jaka Khunswet bala peit bat khmih daka Ri-Bhoi Synod, shibynta banyo ïalehkmen Christmas bat ki, daka ba ot kiek bat samru iki jaiñkup saaj, shaki khat ngut ki Khunswet kiba don katei jaka. Kinong yalam kaseng KSU Nongpoh Circle, ha Jingiarap Samla John Lyngdoh President, Samla Baiashanlang Kharshanlor Secretary, bat kiwe dekot, kila shim yakani kasin jamban leit jngoh katei jaka ri Khunswet, kum jing pai khamat lem yaki jingdon kam jongki Khunswet, kibasa katei jaka ri Khunswet, Mawsyntai, bala sakhi langru daka jingdon lang ikong dari Shamalai, Superintendent, bat kiwe ki nong peit nong khmih katei jaka ri Khunswet. Katei sngi, nakaliang kaseng kalayoru, ban shibynta daki Ri-Bhoi Christmas, banyar wai bat lehkmen bat ki teki Khunswet, daka jing shibynta lang kabalang ukris paham siim. Buat saya ïalehkmen. Buat saya Bersyukur Samla John Lyngdoh Ide wan sisa warjri beautiful lapang. Bersyukur Samla ban pensengan. Buat saya bala nalang kumdej. Amisa walang. It's a great thing to praise the Lord. It's a great thing to praise the Lord. Walking in the light of God. It's a great thing to praise the Lord. It's a great thing to praise the Lord. It's a great thing to praise the Lord. Walking in the light of God. Walk in the light. Walk in the light. Oh, walk in the light. It's a great thing to serve the Lord. It's a great thing to serve the Lord. It's a great thing to serve the Lord. Walking in the light of God. Sing more. Walk in the light. Walk in the light. Ipiang sumpa sepi siapa ni ke children's home, ya ke jingwan jngoh pi kini ki behap ki beret ki belek se ki long ki para ki jong pi ngilaban ong mo ki bid pidon sisa kata ke lingkor ba pikit ba kumno ba pio I jingai hoi pilong ki seng na pikit nam ta kari ba kajat ben riu ni yu I sisa hati ni ki sini ki ba menta klem dadon ki seng balang ni don sipun ki jing'e ha ka imlang ka salang habaro ke yang dikirman siam ba ublay de ka ching pilat ka jong ublay ba phila ban long kum de ka ba philong ka wei ka seng le seng la ban ong ke Khasi Student Union ba pot hapot jong ka ne ka Nongpoh Circle de ka jingiarap ba ka jing ti du ublay to ublay une lam ya phi ki seng ba phin nang la ban tre ha kam da nam ta ka imlang ka salang nam ta ka ri ka jaj ben riu kumbangi le osko da Master President bat kum juri we nong lam jingi ka ne ka por ibala mai thang Julong ke jingman kat kum kene ke juk ke perthei ke pamenta dokumen sikadei bangi yo ban peit ban khmih ban jngoh ipi himdei ban soper kum bolong pi ngaru ngolong kumta hai por bangret ngaru ngamdon cu imi pa ngaru sa Khunswet kum pasak mapi nrei pat scam konurim scam ke jingmut shania ublay start ublay be lam ti pi lasai sngi ondai pile pilasan kemnau pat ya bapinon jua bapinon peit kumlong do samla mane bapinon khmih sa ke jaka ke balai kai si ke jaka ke balap tin ti pi ke balap he pensan ye pi ngi scam vai sin ke sngi na preng jong philang bodon hane bar khoi phila bolong doktor
don gue pinlong hagino gino benta paper reipat peit yo piklet segi jaka ki ri bersumar la penhe pasani pi ngis kem oble trai kan rat dong rim sumar pi udang ai pi ya buit ke bor ke jing sampang ke ba janai ke ba start krang ba pila ban pendep hagi jing pule paper kumbang pilap ni tu mane ba pidon hala ke jong ki kelas ngatrai pirang su idon ki beli result nei idon ki mpadi result ro nrei ngis kem ba jing pule ke jong pi pirang kiu pirang jam seprang hagi liang baro la bodong adi ikimi bab penhe pensan ini ki hybrid kumong ketino tangu ba dung thorya su thu ka jingpang ai phir ju i kong ka jingi phi ki bun ha ban penhe pensan ki khat ar ngut ka be wa kai wala da ki jan ki mi ki paru ki chem chige e ki ta kam ta mi phi ki hybrid ba phi dan bok ba phi yo i kong bala ban chakri ila ban sumar hok e phi wala da pim don su ki mi ki pa